Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Joint Action Committee jong Kamau Lali Sports Club mentakasngi ka santarik unailar kala penlong da ka jingpen kup buram lingba ka khusnam ya ka bala tip kum ka first match saprang award ka jingelang ka bala penyat di ka komiti haringkat ka jinge trailang bat ka KSU Mau Lali Union. Hagni ka sngi lawan banya don ringkat langru do presiden ka KSU Mau Kenro Circle usamla elas umsong ubala longkum kongsan haringkat kajingan lang usordar ka snong Mau Lali uba Leamington Nongspung u presiden ka Hill Farmers Union uba Piston El Nongbri kinong hikai badru ki khna school jong ka Mau Lali Presbyterian Secondary School. Shushu hagni ka sngi don langru kinong kit kam ka Joint Action Committee ki bakin thop yo ba bantai kharbi kheo padu presiden ka KSU Mau Lali Unit usamlas Kembor El Nongluai. Bun ki khna skor kin haban pep skor no. Kelas 11, kelas 12, kelas 8, kelas 9, kelas 6, kelas 7 bun ki khna ki pep skor. Kacing pon no la, kacing lut la dia lut la. La bun. Nangi tanya pep skor. Bobli apa pep skor nama ba ka thong. Indom. Kain ka thong ka bagin. Ka bang di ban poi kacing. Dia nama kata-kata ba babun sin kini kilong yeng long siam jo yin. Kim kau marbli nang do badang khna ngim hikai la pai ka nomre ji bandon dia ka thong ji thang no bangi ko takada paswan kicing duk takada paswan kicing ya takada paswan lut ki ke ber khoi namar bani don dia thong ni koi to mangka bani ya kendulang mata kasngai apa ya don lang hagane ka chaka ne podor la wa kisian ki bapas mata wat smo sarong tang hile kita pun ku buram la ai buram ye kisia kum ki bapas pahala ne bawan chakma la da kisu pun no tang hile kisu sarong tang hile kan ma ko thong chu kita no boys na sila kadak chon ka chi kendulang mata snge ka de kang ka we ka point ka long ban ai men sim kisia ba phin yele ye chi ya barang nei chakma ngin Christian ya Christian ngin ai men sim Christian kum no ban yele ye ka thong ban kuat serta ka chi chanai ka we ka matam ka thma ka bang yo ai ha ka ne ka juk ka bang ta ka bang ngla ka ba kan wan ban shop e ka thong ka bang don ka de ko mobile de ka we ka ba tracket ya ka chingim ko jong phai ka ban hirthma da ka buik ka ba phla ba ki khna ndala sedang ban ya bernian ndala sedang ban melian hati mobile lakut klis ko la sedang sa kay kenduk samla la sedang ka ya lambi da ka kim la sedang ka tiak meralu na don sedang berkhoi te kum ki khna ki badon ya ka thong ti badon da ko rutin ka chingim ha ko mobile ki badon kam nam om ba ka di ndai la da phimnan kata mo ketika ka setan ke bakrautan na kata ban hirthma ya ke chinglong bapha bat ya kalau we bat patian changi ke badang sinjam ka baphatam kichimut kichim ka khachung pi lamaya shkiwei pat ki phang ha ka ba ngin ya ka dor ba kiwei pat ki chaka inong trai ya ko ha kani ka klop kichung pi bat kinong trai ha ke su le le ya shibun e ha ke chimut kichim ka khat shkiwei pat ki liang ha ke lang ka salam Kena ka benda chung kini ki khina ki bade ban yo ekene ka award ha kene ka step pamenta inga snow ban ong na ka benda chung phi ba ublei un ker khui phi ha ki liang baro chung ka ching em ka chung phi na ka liang chung akum ka nong hikai ma snow ban ong na ka benda chung phi nang ya chapram ha ki chung pule ki chung phi kada ni phai ha ki ni sni ban ka ni em ki sni ki ba e ki sni ki ba kurdo ka kam ka cham Jika cinglet school cinglet la dan itu ban yo ekikam sorka kita ta kalong ka ba ni nang la ban kot kita ka thong ban yo ekita ki ba nitmu ban long ban yo kita ka kam sorka ka ba biang ka sio ka tulot na ka sorka Nai kum pengajuk om ka school na ka punta chui kena ba cinglet school cinglet kam day na ka punta ka thong jong ka pisa Nai ka cinglet school cinglet kalong ban pensilori la di Nama habang inang habang istasyon na tao niya kay imlang kasalang wat hayeng hasen ilong ka jingir ku habang ilong ki basta balay bang na ong kunta nama kisisiyan may idon niya ki basta kapendo ko jing lera ni